Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kipat ba nong song snong jong kasnong nong rim nong ladao ribhoi district kidan haka kinrum kinram bat bombet haka rukom penya yaki skim jong ka sorkar pedeng lengba ke MGNREGS. Hasnong nong rim nong ladao yaka skim MGNREGS lapen telun da ka Village Employment Council VEC haka jingalam urang ba snong ba karbios lingdo bat ka secretary ka kong pentengen lang syadap. Habayo ban yakren bat urang ba ubade u chairman ka VEC ka nong rem nong ladau uba karwes lingdo ulayat hu ba ka jingdon ki nong shong shnong ban yale persha ya ka jingpentre kam ya ka scheme job card kalong tang khandiat bun ki ba kershan bat ya ki ba persha namar ki hun ya ka kam ba pentre kam kat kum ka jingyo na ka blok bala ai u BDO urang ba shnong ba karwes lingdo rengkat ka secretary ka kong pentengen lang syadap Kiliat hu bakila penon kam bakla ya ka pisa na ka skim MGNREGS da ka bosoy tu ya ka jingsoy jong kinong shong shnong klam ka jingtip jongki bat kani kala long ka bom shong nong rim ka shnong ka ya ka kum ka kindon jong kinong yalam shnong barim bat bot ya ki kindon jong ka sorkar nakaliang urang ba shnong kwa ban bun ktien ya ki ba persha ai kin ya la kalenti ki don ka hok ban le ka shnong ka bryang sngob ha Henry Tangkaway upat ba udon ringkat ban kershan ya ka jingbun pat ban pentelun ya ka kam penroy. Ban itu lani ban pensaya ke ba ki priba ke nam chai lamakla. Teknik abi di jong sapi ba adon ketun ngur kin sesnong. Ma takum ba pau mentam bad ngi simur bore ka kin sesnong kemut i majority. Takum long aja hanya singi ba komplain ngi kemde ya kan sesnong te kidon ketun ngur ba persya ngi. Bade kido ho kide sesnong ta ba kemde da kita kelong ba ki kan hun ndai kide tangit ko dungut ki ba persya mar ko mapaung ko ba ngatip lumala lamba gitu ki cintip baki ba komplain persya ki kide tang kartu kan ngut ki job card holder ndai kide pat gaju ijing kasem makidon ka we job card dak basang tu kidon do si kendai ngut phangot tamu dang dei na gaju ijing dan dei pat ngi pri peba meneng lawan lo meeting menem meski i penbe hale hambe de ben pentri ke job card ngila penbe ro ngila ken ro habde ke jengmi no khobor ta peba pa khoi le pan rem tinggal don ro ka resolution ke bang ne bele khman te ngas ai kopi ro phi kana pentip ke ba ki peba mene ki lai rai te tangata he hoi ngi sukhia sibun habde ke jengmi khobor ke jeng pan rem away i ta ke pan rem de don ke jeng ro ma wala dangi haji khenjunga so ba hoi ngam ong ba sampesan ngalong bo biang ndeng i ro gi babun hikam bang la pasang ban le apa snong kila penmentoi peba kila kemen ndeng mi i pak ta jing ro ndeng i tang jing ke jing keno sudah te ku mi kini ki khoi ngas tunat hi ba jing don jong phi ki press este kan la ar penbe i just tu jong pi peba ba kita ong bangi bakla to ye pe hi kam ke bang bakla jadi keteng mah jadi bro waktu bayar lu lasa say rumah lasa penungkam tang benyo kita pisah tu gede yang sisa to habe di kita ji persanya ki sang sorma ka ji persan to yang so sa ki beim suama ta habe di ki buk ki jong ki beim marngi ki snong habangi pan scheme ipan development apa snong ka सरकार ने का ब्लॉक कम चु आई हकटन जों की रमासनों माने हकटन जों के VC ndai ki ai bi ki scheme lambang jindon jujukat te bala ai ya ka scheme lambang jindon jujukat ngiro ngi mense ban pendep ya ka di man form jong ki jujukat bar khot lada ka scheme ko lambang ya ki jujukat hodar ban sanction ya ta jing tre ba cha ban tre sibu si sanlak rulak ta ba kata sanlak rulak ka di hak ten jong ki ban susnong ka klama ai direct chaka VC banajin ke सरकार kala mang ya scheme lambang ka VC ka bar ka VC ka pentre ka nono kam ai bagi tagi betre kin tre bom tre kin setengah kala khut ka kam ndai ka de ka सरकार pat mentang iba hak ni ba long ka सरकार long ba kalong ba ka ba ngi na punya scheme na punya ke punya ini ka scheme kam tam ngi cerman ki sekretari kalong ba bagane ka scheme
kawan ke pesa lamba chong ki ka odar tila da ngim diman tambut ngim lak pendep tu kam ko magila bo tengi ben seb hab diman ni ke kam chong ki tabang lak de penbet ha ka komiti de brai ha ka meeting ba ya kasang de so jongga diman kam bat ka MR la ebor ya ucaman sekri ban pensan mar ucaman sekri nomla ban lech segmen ying ban dipasan bat ucaman sekri nomla ban lomba hab khut iki meeting malak setiap malak pot mukam watang sistem ro ban meeting ma perwan priba te kat no tam le dang ni khut man tiao ane sin chimnai te kata ka sing suthu jungi kalong barba kam na du kam than ban ong ba pensan lagi ya kita bedong keteng ha jokat order hande bagusan kita batre kinyo benong bom tre pada ladi kemuan ro hande kedu men kinyo keju ladangi pensana ke surok kita bom tre ro kinyo beniat ladangi pentre ke kita bom tre ro kinyo ke hato kata kam dei waj manto ke ro te halor dik kanorim isthu ba lada ni pekat na liang ka komiti jira meeting ba bakal ai boro yengi man bangila ba persan ya kesan jong gitu ki ba jong ki jokat hodar ba kumjur ba pensan ya gitu ki bom wantre tamba ya gitu ke pesabat glase hak ten bom wantre pat ngila penbet ba ngen ai pat cek itu pat ki bala dap ci spasi sumta i skri la de tre ci spasi ka kam pagadang sa dan tak member berkuat ki bom wantre la spasi mereka kam pagadang sa de mana pendep kita Tegi men se ba pendep kita ki hapa tre bang ni beri batre bala dapat spasi hapa tre bang ki de banong hap sim kita ki ba ki bom tre marba ka jitu mulong ba wanra du man poisno ba pendep ya kam ba phap tu office de kata ka norim tah bade ba kata jong ong jong ki ba bala pensanya ki bayap ne kita sukar marba haka keteng juga jokat hodar ngiju ai berbor ki kli ju kijing di chunrang de kli ju ni chunrang ting abe ka jokat hodar keteng chunrang de jarang khat ba to chunrang de bata sukar te ni ha bersih ha penuh keteng chunguhi tambah gi batre pat la bende gi kun la bende kalok kumta tater te nata pat hak keteng namta kita beliapan ka jingmi keteng jok beliap longba mara wat ale jongi la perchang ban phadrit po office ya gini ba layap ndai kada pa ba sistem ba keteng jongki la dang sa kamu ke sistem jongki ka pediang barang mandelit no ya keteng tela dangi mendiman ro kakam kasa marga dawa kakam la dawa barang ma pentri kat ko jindon jugi juga udar ndai kita juga udar dan don lang ro itu bayap dan ndai dangi la dangi mendiman ro ke pesa kala sino kan lek pat pesa mak tau baliap umla ban bam pesa umla ban pohon tre tingi hab mendiman tambah jong namta gitu baliap pada gimben se pat giban anong no sekwe per giban tre giban kam ya ka kam ka te kata kajeng percaya lo tementa Kedan empat ke presiden ni kata ki kendan rekam jong ke diisi bat ya kini jokat ada kuat jong itu dengan sasang misna kiat jaya kuno hakapor ba menshwa magana simti ngatang nadu brai gos ada kanyo te ngai jusno ba kedon pentre jokan hoi la jong simnala pentre tambah ngatip bagai jeng tre ka keteng jonga keteng jongki kun jonga kaya cekmat kaya cakai mar kamut longba ngisthu marba kani keteng jonga kisai psa jonga namta ba pendep yakam ngam sofer jong bagam dawai eru wanda kisanya keteng jonga ru tambah ka kadul men pasnong kede benyan tenang tapada ngatip ru ba borkhot ki lek kumtahi lakli ki man laki bawa snong man laki cerman sekretari lakli ru ngelatip ru kamtam egi nong kit kam snong jong ki hab iban pensanya ka san jong ngi ki peba ladang tre ngi tre ru bat ngi jong kita ngi klem ti ru ba ini yo e banong klem tre hende ke e ke bangi kwa na lian jong ngi bang tre pat long ngi kwa ba ngini ben biang ke kata kakam ke bagi tre subul ada ka blok ka ai ka ada ben surok ka surok de bendep lada ka ai ka ya ka skim ben chna footpath ka di bendon ka ben biang pibak ka di beni benukam ndeng sosi pat ba hadu menta bal simti ya kam ngapat i ka wer surok ka ba pibak yo benukam na ta kadau nga hai pu balangkot ngadong gathong bong ba ka shon chungi ga sadap sampos nem haka sijar spa apun reu apun yo tingi kwa ba haswa dap sampos nem ba kwa ba surok
gi lenti kendong bar khoi ken peba kini su banyo ka surok bakti kini su banyo ki banyo yat hak surok ka ba kemombiang ikwa balong ka surok babiang takda bang ngai senaru ngihap sena ka balong babiang kenang balada mentas nem ngi sena ka dong wan ma dong wan asun sem ngi banyo sena dung tu ndai kemerjahan sena pada ngi ktai keju surok ngayo lembaga RTI mulai dibuat harus dimarjar kapra ngilap ba lembaga tak RTI ba ngilap ba bun ki jika ki jintre ki ba lade bio order ha ki jika ba pentre mengi berande bangati bagita ki order bagla don pang ngan pentre ndai lomba ngimtip ngi semua RTI ndai lagi war RTI la pure dia RTI ngilap ba kita ki ju ki jika tre ba pentre mengi kila don pa ki jintre ki bala pentre kita robas nomberim ba kasangsion do kam he ba di ka jinsusion ba pentre mengi ndai ngalungo apat ba kita ka surok kam doni era ka sudon ka tang maulu mala te ke pentut manik pe ba ba yang bat ngaslongo batang hapo chisnam ka per no ka jingi jitai jungkip junga ka ba kemdon dak ha ka ba pelong hadu benong man pelong hadu ye pe ba bakin suk banyak yang ndek penjejak laman tangina ngana perkhat te por ba oi la segio ta skim MSc dan skim kan mak skim tang sampo hajar ndek ngamti ba kata ka skim pentre ke de manda ke polak te hangta nata kadau ba yimse benda dei ba kita kenong tre ba shua kla tre hok karkum balsension tambot kasnon jungi menta kam su brong ba hangtang na duna surok hangtang na duna surok na de ban pha na de ban chna sai surok sa ki wi je skim ke blom pabentoi pe ba la mande ki skill ki sa klau ru tengi increment ba sa system artem ka surok sistem ru ba poison jungi kalong ka de ban polo sama lang ki kedong so barong ban bakla na blok hanga marwe ngasom kamle ba mun ban ong biskuno e ka blok maka blok kala ai bor iga bisi pamtelun matnya be ikam te ka song be ka jingi ralang pe ba bat ha bagi sim da garai pe ba mo kata de garai kata he ka jing kwa joko face te ngiru gi penya ni kam ha bade ka jing thumu jungki ban ya be sikmat kata ngi mala ban tuklar ngam long e magir ki do hok hi ban complain ki do hok hi ban ujor ki do hok hi ban le ka do kam ki sobit de tang ka wi so sik long ba hajin sa banande ba kipen pau swa kipen sngo swa hagas nong ngeladin ngela kerkaba susu eki bagni open sa eki bagi nampoi sa sosial media kan nampoi sa ko pate dem tak la yal pa sa sosial media kisa banong ma le tata tari nang su benikren ndai long lakataro ai kidi smart itak ngam super ndai tang ka we nga sus kamil jong barba ikimle e bakla ban ngi nga bas kering kimle e bakla ki mangi sule hi man lajong ndai ngile nam ta jum toy pe ba ngile nam ta jum toy snong ngile ru nam ta jum to jung ki hi ki ba percaya ngi ki sngo bal percaya ngi ndai ki kip thu pat ba ki ru jong lam toy lang na kata ba ngile mangi ndai la ki kip thu kata mod ak ni skmat ta mangi don hi ki saki tela sokar ki ongba ki pen kem ngi la da sokar ko ba kata jile jungi ba bakla mod ngile sukumno ndai ngi kat thu jungi khimle i bakla ndai ngile nam ta ka development ko snong ngile nam ta jung toy pi ba di ki norlo kata ki ong ngile i bakla tam kata sa e pengenom no ki tan re long ba habre ki kam bangi la pentre pelong ngaso ba bental le ga komentre jung ki long be digital be ma te mana mas dang haba pengkut ro digital lut hab cendur som sedang mas nip cendur chomen yo bil ro ngi hab cendur kapen i ba kam la dep tak sa e pat ngi haban ya thu iki bong ba ka kam jungi ka flop la de ba ka fla lo mod ngin le sukumno de ngi kat thu jungi khimle i bakla ngi le ta ka development ko snong ngi le nam ta jung toy pi ba di ki norlo kata ki ong ngi le i bakla tam kata sa e pengenom no ki tan re long ba habre ki kam bangi la pentre pelong ngaso ba bental le ga komentre jung ki long be digital be ma te mana mas dang haba pengkut ro digital lut hab cendur som sedang mas nip cendur chomen yo bil ro ngi hab cendur kapen i ba ka kam la dep tak sa e pat ngi haban ya thu iki bong ba ka kam jungi ka flop la de ba ka flop mod de kembiang mod kita ki no plabil kan plabil ringi hoi kadong he sai jing duna ma jing duna kalau malam ba ka duna jing thau don ruk batam ru ngahai sem de tritam hadu sapo mitar ma ha sudu sapo mitar le tam ka office mo ong ba ka sapo mitar belah tritam ngan IP ka competition ne ka no jingrap yanga ri ong ba tritam hi tum ledep hi hadu kata ki ong office temen ta bala dia baduna pada ngi haba klip mangi ndai batambar ki bong e ban pai pasa takum kitar ke ja haga haga jing
mat jungi menterikam bang ala pertentang baka material kami hak baka material bak kuat bangi bentrei material hu ngi kedukam Kawai ka kenhuan ba ya thut bat bom hun ya ka jing pentre ya ki scheme da ka ba penun kam bakla ya ka pisa na ka scheme MGNREGS da ka ba soi tu ya ka jing soi jong ki nong shong shnong klem ka jing tip jong ki ka dei ha ka jing lam uba wan pendap lapang kum unong shong shnong jong ka shnong nong rim nong ladau katay ka kenhuan nong shong shnong bom hun ya ka jing pentelun ka jing tre dawakam kum ka kong ibashisha mirsyang kong Jobsi Dairy shadap, but kong Shimtilin shadap, kidon ban ong hadien bakadon ka jing pentre ya ka project Jal Jivan Mission JJM hapo ka shnong ngidang perkhat ba kadai ka jing pentre da u kontrak bat ban penti kena ya kata ngilalet ban pan jing tip da ka right to information RTI na ka office jong u block development officer BDO Bhoy Rembong CNRD block kipat ba nong shong shnong jong ka shnong nong rim nong ladau Ribhoi district kila kano ba u chairman jong ka village employment council VEC nong rim nong ladau uba karbio slingdo bat ka secretary ka kong pentingan lang shadap kila penon kam bakla ya ka pisa na ka scheme MGNREGS da ka basoi tu ya ka jingsoi jong ki nong shong shnong klem ka jingtip jong ki artili ki scheme bala pentre lengba ka scheme MGNREGS kidai ka jingshna ya ki check dam hapo ka shnong nong rim nong ladau lalap RTI baha ka form dawakam babon na ki job card holder la shu soitu ya ki jing soi jongki uloong bat dithu ba ki nong shong shnong ki blasha soitu kila let ban ujor da ka ijahar ha khap mara PIC Henry ki pulit kim shim la register case ya ka jing mudoi kumta kila let mi shak office jong u superintendent of police banbu ya ka jing jor na mar ka jing bomle AA nak office jong USP bat kila khot namar badon ke projek batmai te kilong ba ki badon ki ba kwa ban tre to kin soi kin daw kin diman ya kam tengi te namar bangi dang don he kan ka jing ya khun ka jungi tengi long batoi kan ka projek bomata tengi nam tre ban tre te remen step hi ki don ka jing pertasnong bandon kata ka meeting job card bada haju ko poru ya ka bantre ka job card tingi namar beli ban ong bantre job card namar bangila kerencai bangim kwa ban diman ya kam ngim kwa bantre ka kam kan yaski te ki bai begin tre ngim kwa bangin pentut ikiru mar baki bakwa bantre to ai ken tre rengi namar bangin don kan ka jekun kaliang ka jungi tolong ba ngi pelat chua ya ka jing diman ni kam bat ngidang kantat bantre chua ni kam tre kam begin tre to mut ba ki perta bantre snong te lesi ki don ka jing tre snong ka jing sang bantre ka jing tre ru nyemla bantim namar beli ngi laong bangim diman ya kam tingin tre ru kam ya ka bamenta kanti kendri ka bahadin ka yu te dangiron kam bantre tingin sa diman lang mangiru long hataru kom ai kuble ga jing la kloy jong pi banwan hakum ki nong song snong bat ki job kat holdar ni mat ni kan ka jing sha yurat ha ka hok long bre man bre jong ni bat kham tam hi kum ki long kemi ngi sneu la ni kum ki job kat holdar ngi sneu khia bat ngi sneu shan ro bat ka pan lango ngi ka long ba nang no layo jing biet ban soi thok ki kerteng jong ni ha ka job kat holdar namar ngim syam la diman ni ki kam bat ngim syam la tre hiru ya ki ne ki hendru terli ki project ki ba kum ki nong kum ki job kat holdar te nakata kadaw nakaliang jonga kum kaway nakilong kumi nakapor sa kapor ngijuk train re hakini gisnem ki bamanta ngim syam la lek trail ne ngim syam la yo kano ka hukum na orang basnong bangin sanye ki form dawakam la ne bangin lek sanye ki masterul jong ki jabkat te ngasngo ba kalong ke ai ru ka ba phla hakaba katto katne naki khun jongi ki bam syam dan asnong ki don sabar tela register ru ye ka kerteng jong ki hapo ki jabkat ngasngo nungo bana ki yo ki passport size na ki yo ya u adhar kata kalong ka ba penlengo yang akum kawai na kilong kumi ka ba mat isibun ki jing akum hapo ka ying kum kari kun thai hapo kalong ying ke kum juru kawai na ki khun jong ka men jong ka don sabari om tang habar jelaru te ki wei ru ki don sabar jela bat don ru ki badang pule ndrei la pen santu la ne la pen santhok ya ka kerteng jong ki haki masterul bat haki form dawakam kata kadai ka kawai na ki mat ki banga kum kalong kami ngasau khia na marba ladang don kami kano kanuru habanga don kam ki khun ngamla ban san ki khun ya kasan jungaru kimla ban le ai te kata ki de kawai kemat ka ba nga banjur ya ki bor ki bahlor dadu ka block office te de ki wei pat de ki department kum ka DRDA la ne ka DC office
kidon kam ban yit banyak lane ban bisar banyak ken ya ki sign lane ya ki signature jongi la ka yade ne em bat ka tu ka form ko bangi la sign bat ka signature ka bangi pen sisa habangi sign hakino kino kikam kata ka dei ka jubab na liang jonga kum ka we na kilong kemi bat kum ka job card holder ka bedon hapok senong tangum ta ku boleh sibun te ka teng jonga de shimjilin sadam tengah shonga sa hapok jonga nongrim nong ladeu Pila punya tu dia. Adin belami tu kecil belum kondram hak senong. Kalau kini job card holder. Man na yo i bat yo so na kini tu jong yo job card. Pas punya ru bakal dan bisa itu kalau dan kecil soi top bakal cimpan na kalian berisi ya kita ki adhakat. Nampak betul sekal dan hok berdua berteri atau job card. Kuno mo ba di kita kini punya job card kila penrung kerteng kila poi ya tak sa kau jing tu poi ne te nengkong nga ai kuble ka jingwan po jung pia kan ka snong jangi ban nyarap lem yangi ban syai kini kin rom kadam po jung ka snong te nakaleng jung akum ka khun samla ngaru ngadon ka jing kendit halade ba namar mangaru ngamdon hakat po jung kan ka snong nga sa sabar nga sa syakawe ka snong bang alik school te ngam ngadang wan snong tang ka to kan ne bat nga syem ru baya ka kerteng junga la register hal job kan bat klem ka jing tip junga dengan so kundit ru kawai bala san tu ru la san thok ya ka kerteng jonga te ha ka jinga dei kawai ngaso lengo ru ba kat hakine kipor kisi ki banga ngalatip ya kane ka MNREGS ba kibat tre kam sarkar kim yo ban tre bat kum ju ru ya kine ki balayap lane kum ngan syuai nuksan kum ipadeng jonga ibala khlat no ru la pen soi thok ya ka kerteng ka jongki te ngasyam ba kane ka jing kanrum kanram hasnong kalong kawai ke ba penpau long kalong ka jing ru yang ngi kum ha ka jing lenti jung ki khun samna babalai la san thok ya ka kerteng jungi bat kum no la ong ba kapisa la sei no bat kala point hasnong henre ngi pat ngi klem shem tip dan klem yo ya kata ka jing tip baya kapisa la point bat la yo bat ka kerteng jungi la sei thok te ku bless bun junga ka jing kwa junga kum ka khun samla nga kwa ba phimdon bor la ne phimdon hok ban register ya ka kerteng junga klem ka jing tip here pindai ben ai da ka meeting kum urang basnong namar ba ha ka jing hisha he ka jing long kum urang basnong pidai ben ai ka jing tip ka babnya yangi kum kinong song snong ba phin kino ki balayo ki baladap ya ka khat prasnem shujurong ki balayo ban tere ya ka ne ka MNREGS kide ben ai kerteng ban register no ban yo tere job kan tengah dawa hok ru ba om de ben pendon kam ba kelai ka kerteng junga lani om de ban san thok iya ka signature jonga tang kita ka kerteng jonga de ibasya mersing ngasong ngasa angne anong rim nong ladau bat ngaladon ru ka job kan ka ka baseng longo yang ngalong baling kloi ban mi social media ka we balei nga kloi ban yang namar ba ngal syem ngalap ba mensua ngam jutre job card bat omdon hiru ba pen san thok e kerteng jonga ladangam san mangala ne ladangam lek tre manga omdon hiru ubanut ban lek tre kerteng jonga namar ba ki klemon pan jingbit nanga te omdon hiru ki ba nut ban tre ndrei mentapat ngasyem ngalam ba ndala deble ikan ka RTI la lap la syem ba ya ka kerteng jonga bat jong ilok jonga hiru ki bangi klem lek tre tang sisngiru ndrei kila dro tu ya ka kerteng jonga bat kila san tu hiru nadu ka form dawakam hadu ka mastrul ru la syem kila depen san tu bat ndala check pat ik signature la lap syai ba omdei ba san mangi namar ka san jungi kaya fer bak labak ka jing san nani ka jing soi ka jongki bat jongi kaya fer bat la syem ru ba men hakene ki ben usnam bladep le nga ngadon hap hospital ngarasya puj iklung mudur pila hi manga ban litre job kan rangkat bat ikun ibangan ra na hospital kata ka dei ka we ka bangala sneu don palat kata ka jing si ba balai ki le adu kan ne balai ki mla semua ban wan consult ane wan kren shwa ban nga kumno ka job card jong phi la da phimla ban litre ngin pentre mangi kalong na em kata ka dei ka kentin ka ba ko tam ken naki ada ki dei ki nong penyaj ki basnu thu nak banta jungi upaj ba handre ki la shule jubor ken ya kata ka job card nambar jungi mo kila shu drotu lane kisha kila shu pentre thok da manore mano ken la long ta namar lada dei ngam ong ya kila da kim pentre lada ki pentre kila dei banwan consult shwa bat ngi ki try job card ken pe kan ne ka jing tre jong ki we kala kun ndrei bale ka jing tre jong pi kadang sa tingin pentre no mangi kata ka dei ka tin jong ki ken ka bakham kor banwan ni consult shwa bat ngi kat kum ka jing syam jonga haba kat
ka VC mo kalade ban tip kan lane kam tip ba kata ka skim ina RGS hakano kor kom ban pentrei lane kumno ban pentrei ya ka lane wat ka block office ru kalade ban wat benya kan lada kan ka sinong ka pentrei bahan em lane ka le rum kan ram pek kum mentale ngil adon hapdeng kan ka jing kedrum kenram te kumno kadang ailat kan yangi bangin trei job kat biang mo kum baki laya sedang trei menem stem ndai ka block office si kalade ka way ka office mo ka ban hiar lane ka ban penbej udwut chwa ya ka jing kedrum kenram hne sinong hathau jungi balai kadang ailat iki kan ban pentrei kumba ngilap isyem kumba ngilap menem step hi pertasnong bat menem step hiru ila pentrei kata kadai ka way ka pensil lengo bahaya ngiki job card holders rap ya ke belah keren na iwe na ki long kami gar waso ban persa ban keren ni kata hi nomor beli ka skim RGS ke dikawe ke lat kalenti ke bala ban ai kamai ya gitu ki beduna ya ka yo ka kot bat ki ba don kam ya ka jing bela ki te henry ya gitu ki bom poi ban bela pade ne adon kanu ki di ban approach ki di ban keren ni ki pi henry ka jingle jong ki bat sak away kan kwa ban pan hngnen mar belai ki sim ya kani ka buru mar belai ka nitip baga wages hi jong ki job card holder jong hapo snong kadang poi ha ka account juga VEC de halor kata kanorim imat long ba le si kidang sim ka bu ya kani ka phang henry lada ka VEC nyon balong ba ka di ban sung thu kai yanu ban ai mo kinu ki badai benta banyo aka job card kinu ki bamdai benta banyo aka job card kum ki government servant menta ngan chu ipi kidan ki government servant ro ki bayu kitur kidan ka jing seir menta le si lada kalap na office yung ki yumlo kumno yanu on sha keren gitu ki kin sha simak gitu ki ba trace pi henry de nakadaw jong kai nakajing ko arha jong kinika VC klaim ka jing namar ki VC ki tip ta snong kidan kat nungut kinong trekam sarkar pi dan kat nungut kinong trekam private dan kat nungut ki ba rep pi takriban sungthu kain kumno ban approach yanu mo dan rai menta supunrung lut kat kibadon ti kibatri sakam sarkar menta lada kia tengku menta lik online lut boro ngitip syai kata mo online lut kat ketulop kani katai ka link through account mo kitip lut kita boro ten rai kidon ki basungsi ulong ba kaladon bat kaban kham sniu chu la si yo kadon kanu jing kta na kaliang ka service ka jong kiru klaim ka jing tip ka jong ki tadi bekitip ki ai kata ka di ka fault ka jong kitu ki yu nrai kani ka di ka jing le don bor hi kabala su soi thok hi wat ya ka kerteng jong ki ba trekam sarkaru pi gatu bapli kim tip ya ka beng khando nrai ki sung kundit ba ai ka bakham tim mentala ki la ki sha ai so course notice haka department ka jong ki manuban ba khli atau ka BEC kan ba khli ya kata lada ki duk kam maki ka BEC kan ba khli ya kata kadi halor kata kan urim long babelai ngi beng khnang menta ka long ba ngim kheng lada ubabun balang usung thu ne mi kata rengi ngi don kam ban tip ya ka hok ka jongi de halor kata kan urim ngi yang halor ka hok ka jongi mar belai ka wei ka bangan pen kan mau ba ka long ba ka form dawa kam ka de ka legal documents ngila banong mar belai ka de ka government documents ka de ba ki kam ha ka kam office dia bang kisoi kisan ya ka signature ka jongi ha ka legal documents kan mau ba ka signature jongi kalong legal pi ka tu ka trikam ka don ka anyang tu mar ka MG ka di ka ai ka don ka anyang tu de halor kata kan nong rem long ba balai ngim kwa kidon ki bapri ar lai tali project kila sha keren mo tekum nga kumang laban na masdang nga tak basya ngai thu ling bai pi ka long ba ka basuk thang ba ka long ba nga hapor ba ki gile ikini ki baro nga ngarang yo ikun rit ilok jonga idon hapo hospital ikun jonga ibrang sukha idon hapo ICU re kini ki sign ki ai musterul ru ilok jonga ba ikun jonga idon hapo hospital kidi kita pi kita ki kta yangi marbale ha bangi tip ngi nang na pregi sing jar re kini kilet thok ngi klem kata ru klem da kan jo ktin yangi kata di gawai ke ba daleli gi mla ban priang den re mental ada ngilami kumni pade kawai ke bakongsan ke bagi keno ingi ki pensit iki wi pat ki ba ki berana po snong pade ki pensit ingi bagi dei kita kinong pen kulmar snong tengang ong sai belong ba ngim don jingwit iki wei mo kidon ki bi fu jumut bat ka BEC kidon la ka jong re ngi ki bangila ki bla kum unong sok hingi don ka hok bangin tip bat ngidon ka hok long ba ke ka badai ha kerteng ka jongi maria kini kamdei ka bu ai urang ba snong kani ka di kabuan ling ba ka sarkar hakabuan ka sarkar ngi ha ban pendep ya ki rukom ya ki norms kat kum ka government kadi halor kata kan urem long ba
kam dei ka basuk ban chule thok kum ni tingi ngala ong pasnang dak wei ka rai dak wei ka jumut kolong ba ni nam la ban sha e ka ni namar kum long ni pi nang nu ngila persang kam don rei menta ya ka ni ngila kut ka jing sha ka jungi namar na kaliang orang basnong hadian bangila yu ka ni ru usa usa sim ya kita ki benta ki lat ki e on da ngila ya ki ni henre habangi ngali approach nungkong ni ukuno ong baki pha ke benalor no ya ka signature junga ban san orang basnong ka ba ki pha nalor tang ba yin sepej kanu ka phang ka ba menu ba ai bor ki kadi kata ti habangi keren ya kata ki pengsan baik belong ba teng teng ki ong ba la rai da committee ki ong la da rai da meeting pen iya kata ka rai ka ba ka don ka signature ka junga ka ba rai lang ya kata ka meeting amar kum balong hadu mentah ite empat don mar ngang kendit mar beli ngang empat yo jing tre wa tang ka weiru ka job card hadin bangla kali na po orang basnong haka dorbar snong ru ki ong ba pat isu nga henre dang dok hak register di masnong bat habang apa ya ka job card ka junga la isu na ru pratarik ubnai ba prajong usnem arjar pu ar satangkat tu kan stang si benai duna menta bandap arsnem kenti baka job card kan poi ha si junga kalau kum ju ru ya ki we gi pranus nong to agni kapor ngi priang subhai pi ki ngte po press club bat kum bagila ong ngi su dap dak jikemen sibun nak liang jongpi ba pila wan saka po yung snong jungi bania kan du lem kini ki parlok ki ba ko bang lamai phang ha ka tuski balong ba kini ru kini wi parlok mdei tang yang amroi re kini wi parlok ru kini ki ba lai mat ya ka ju ka jing e ha ka bedi bat ka jing sha soi thok ha ka we na ki legal documents jong ka job card ka bedi ka form dawakam kum balong pi tingi dokumen sibun bat ngi sungu sibun ya ka jingwan jongo ka jongpi ka jingwan rung ka jongpi po snong ban ya kan du lai ngi ban sung thu lem ki e ki jing e ki bangi don mar kum bang lamai phang na baslang hi kalong ba ngi hi leng ba ki lat kilti ki bang la persang ila li mi lut chadu bor ki ba ngila ban nya ha ka bede bat kaneka kam ka jungi mar balai ngi sungu ka jing sha yu ya ka hok ka jungi kum ki job card holder ba ngila ban ngila sha soi thok bat ngam tip ka jing soi thok ka jungi ka bagi kwa ban tip sha ulang ba ka tu jing soi thok a form dawa kam ling ba pisa pilan ki ba ya la sanction ha kateng jungi ki ja ki dek chano ki wan ki lek chano ki ba ngi kum ki try kerteng ngim don jing tip ye ha ba di ba ka tu ka pisa ka ba 8 mangru te de halor kata ka nong rem ba ngi la persang ban mi ban lek ban ai ka fa ya ru tu kum bang la brief ha tu wasngi belong ba wan nakaliang jong ka nakaliang ka police department ban nakaliang ki disiru kim 19 ngap ini to kumta nakaliang jungi ngi dakoi garai mene bingi kandu lang kum ni dakoi garai ngila yasim ya garai long ba ya kan ni phang ngin lit binyo ngin tit binyo ya jing khang ka kut mo mar long ba ndon ba pan skap ini bat ka bang ngi kham su e apo snong golong ba yang ngi la khen kum kita kinong pun ki wen snong mar balai ki ong ba nakaliang jong ki snong ki ong ba ngi dei kinong ki snong kham tam kami ngasimet lei ki ong ba nga ngi kwa bagin bat ikam snong kam thau ten ri ngi hang ne kum bang ada basha hi na du basdang bang ikren ngiang hang ne ban dawai ka hok ka jungi mar balai ka kerteng ka jungi bat ka signature ka jungi ka hok long try ka jungi umdan menu bala ban kam ni kita claim ka jingbet ka jungi umdan menu bala ban sign wat nga bat ilok junga ru ngai lok junga ngamla ban sai ilok junga ngaru imla ban sai kumnu kita kila ban sai ya ka kerteng ka jungi de lor kata kanong rim ba ngi mene bagi keduk lang kum ni takoi ka sur ngilai rai balong ba menta ngin ai no da ka petition siapo ka high court ba ngin chania pat ha court ba ka e ka rai ka bakat ai ya ka hok ka jungi kum ki bai ba no snong Segala punya tu kendiat ha kabari buat kami ka jinglong bandang